Ngi la buh ïa kita ki kyndon kumba 15 tylli. Hynrei ngi dang pynjynsur ïa ka jingïeng, ïa ka nongrim ka jong ngi. Ba lada phim lah ruh ban pdiang ïa kita ki kyndon, kam lei lei ngin ai ka jingkyrshan na shabar ïa phi ba phin ïoh thaw sorkar khnang ban ym ailad ïa ka NPP. Hynrei jia aïu, phi ïohi lut. Phi ïohi lut. Hapoh Kashmir, Jammu Kashmir, san snem mynshuwa, ka la shim por haduh lai bnai ban ïatai kumno ban thaw sorkar. Hynrei hangne ha ngi tang 24 kynta ruh ym don. La ïarah kti lut, dei tang ka VPP kaba ïeng rangbah ba ngin ïeng ba u paidbah halor ki nongrim kiba skhem. Ngi la ong ngin ym lah ban ïatrei ryngkat bad ka seng NPP. Namar shibun kiei kiei ki rukom trei bymhok bymbiang jong kane ka party. Ngi donkam ban khlieh ïa shibun ki kam bamsap. Ngi donkam ban leh shibun kiei kiei ki jingpynbeit. Hynrei namar ka jingshet kylla jong kita kiwei pat ki seng riewlum, ngi la duh ban ïoh ïa ka sorkar ba la ïalam da ka seng riewlum. Dei namar kata ko ki paidbah, ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang sdang. Nga sngew ïoh mynsiem haba ki longkmie, ki rangbah ki wan ha ïing jong nga ha kine ki sngi ynda la dep ka election. Ki wan ban ai khublei, ki ong namar ba ngi khlem ïakynduh. Bad kaei kaba ki kren, nga sngew kan nang ai bor ïa nga. Namar kum u briew teng teng ki don shibun ki jingpyrkhat. Hynrei ka jingkren ka jong ki ka la ai mynsiem. Ki ong kumno kita ki longkmie? Bah, lada ngim ïoh ei ei san snem ruh ym lei lei, tangba ïeng ha kane ka nongrim kaba phi ïeng. O ka long ka burom ïa ki paidbah kiba kyrshan ïa u Bah Ardent. Nga tip ki duk, nga tip ki kyrduh, nga tip ki kwah shibun kiei kiei kaban pynmyntoi ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ki jied ban shah shitom, ki kwah ban ap ïa katai kaba skhem, ka lawei kaba phyrnai, kaba lyngba ka jingïeng kaba skhem ka jong ngi yn lah ban ïoh. Kito kiba ong khlem pisa kwah seng saiñ pyrthei shu kwah burom, ki la rem ha ngi mynta. U paidbah u la ai ka jubab. Kata ka dei ka jubab kaba nyngkong kaba kita ki heh spah kiba la mih kylleng kane ka ri ka jong ngi ban kurup noh ïa ka bor synshar, ban pynheh ïa ka kamai ka kajih jong ki, ban pynmyntoi ïa ki, ki la sdang par ñiang khriat haba ki i ïa ka jubab jong u paidbah ba ka Voice of the People Party ka la jop haduh saw ngut ki MLA. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Ka jingjop kaba ar ka dei kata kaba ngi la lah ban pynphai ïa ka rukom pyrkhat jong u paidbah. Ngi ju ïakren kumba la ong da u Sordar mynne. Ki Khasi haba ki jied nongmihkhmat ki kham peit ïa u briew. Ki ong ngi peit ïa u briew, ka party ym lei lei da long kano kano ruh. Hynrei ngi la pynshai na ka por sha ka por ba kata ka long ka jingpyrkhat kaba bakla. Ngi donkam ban sngewthuh ba u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa, ki dei ban biang baroh arliang. Mut u briew ruh u dei ban biang, ka party ruh ka dei ban biang. Kaba sngewtynnat mynta ka long ba ngi la lah ban pynphai ïa kata ka rukom pyrkhat jong u paidbah uba ju peit ïa u briew, ba mynta un peit noh ïa ka party. Mynta hadien ka election, khie win ka jingkwah prah. Khie win ka jingkwah prah. Ha ka jingshisha ynda la dep ka election kam ju kham long kumne. Ngam ju ïoh ban mih na ïing wei ba nga la rung ha ïing. Dap ka phylla wan ki briew na kylleng ka ri ban ïa pan prah. La kumba ong, ki don ki longkmie, ki ong ni ka jingkwah prah te phi Bah Ardent, la kumba throw kato ka mynpun khun ïa u sohjew te phi. Kata ka dei ka jingjop ka jong ngi. Kylleng ka ri mynta ki kwah ïa u prah. Kim ong ai briew, ki ong ai prah. Kata ka dei ka jingjop kaba mut ka la buh ïa ngi ki nongïalam ha ka jingsuk. Ngin ai ïa u prah, ki paidbah kin pynjop, kim peit shuh ïa u briew. Tang ba ngi kular ba ngin ym jied madei mata wat ïa kita ki briew.